ye ngakwa man ong like na piku ba ye ngan phai shano ya piku ba ye ngan kudu Ka Reason Dong Production kabade kawai na ki YouTube channel na Ribhoy District kabajupun mi ia ki music video baper ha kani ka kanti ka ba mentaru kani ka channel kan sa penlaj pat ba biang saya kawai pat ka music video kabal ai kerteng ai tilot ia kani ka jingruai la kre ban penlaj pat ba ha ka laipo tarik ubnai September 2000 arpawai ha ka por san baje chanmet ha ka YouTube channel kabal ai kerteng Reason Dong Production tangka wei ku ba ye ngakwa man ong like na piku ba ye ngan phai shano ya piku ba ye ngan kudu shadam ki nong ye shimbenta ki kentup yau shan bor lengdo kum tung shop bat kabari maulong kum kapuran hakabalar wai kene kijingruai dau donbok tariang bat idiang hun mayong la direct pat dau samla pondars im bat i kijingtem jengput la penbit penbiang dau precious umba bat la ringdur pat dau Nicholas Singli bat la penmi da ka Reason Dong Production ka jingruai ka karni ka jingi ke basisha jong ki sijur ka baki kwa bakan ne hadu bakut jong ka jingim jongki